Ka Voice of the People Party ka kwah ban pynbna sha ki paidbah nongshong shnong ha ka Ri Khasi Jaiñtia baroh kawei ba ha ka jingkynduh kaba kyrkieh ka la shim ïa ka rai ban sdang noh ïa ka jingïakhih paidbah pyrshah ïa kane ka sorkar kaba mutlop, ka sorkar kaba peit shiliang khmat bad ka sorkar kaba ñiewbeiñ bad ñiewpoh ïa ka jaitbynriew. Ki don shibun ki mat kiba ka party ka la rai ban rah sha ki paidbah kaba kynthup ïa ka rukom treikam jong ki DSC bad ka MPSC ha kaba ïadei bad ka thungkam thungjam, ka jingeh jong ki nonghikai ha kaba ïadei bad ka mariang, bad kumjuh ruh ka jingïai pynksan bad jingïai pyneh jong ka sorkar ha kaba ïadei bad ka projek ha u lum Pongdeng, nalor kiwei pat. Te kumba ngi la pynpaw ba shen ngin hap ban sdang noh da ka jingkhih paidbah kaba tyngeh ban pynkohnguh ïa kane ka sorkar ban pynbeit ïa kine ki jingeh kiba kum ka jaitbynriew ngi ïakynduh, naduh ki briew kiba shong sha ki jaka khappud. Bad ngi sngew ba kum ka party ngim lah shuh ban shu ap lane ban shu hun ha ka jingpynshai jong ka sorkar. Dei namar kata ka daw ka party ka la rai ba naduh kane ka taïew kaban wan ka party kan sdang ïa ka jingkhih da kaba sdang ban pynlong ïa ki jingïalang paidbah bad jingpynshai paidbah halor ki mat kiba bun kiba ka party kan pynbna ba ngi donkam ba ngin sngewthuh kum ka jaitbynriew ba kane ka la dei ka por ïa ngi ba ngin ïeng rangbah khnang ba ki jingpynjot ïa ka ri bad ïa ka jaitbynriew kan ym bteng bad ba ka lah ban wanrah ka jingïada na ka bynta ki longdien ki mandien. Te kumta da ka mynsiem kaba sngewkhia kum u nongïalam jong ka Voice of the People Party nga wer bad nga khot ïa ki paidbah jong ka ri hi baroh kawei ba kin mih paidbah ban wan ban sngap da la ki jong ki shkor ïa kaei kaba ngi kum ki nongïalam ngi don ban pynshai hashwa ba ngin pynjur bad pynkhlaiñ ïa ka jingkhih paidbah ban pynkohnguh ïa ka sorkar halor ki mat kiba kyrkieh, ki mat kiba donkam na ka bynta ka ri bad ka jaitbynriew hi baroh kawei. Ka jingsdang jong kane ka jingïalang paidbah kan sdang ha ka 22 tarik kaba long ka sngi Balang da kaba ngin pynlong ïa ka jingïalang paidbah ha Mawphran ha ka por 2 baje. Ha kane ka jingïalang yn pynshai ïa kita ki mat kiba ktah ïa ka jaitbynriew bad ïa ka ri hi baroh kawei. Sa shisien nga da kyrpad ïa ki paidbah ba kin mih shakhmat kum ka dak jong ka jingkyrshan ïa kane ka jingsdang jong ka jingkhih ka jong ngi ban pynkohnguh ïa ka sorkar. Bad ngin leit ruh kylleng kylleng ban pynshai ïa ki paidbah hashwa ba ngin shim ïa ki sienjam kiba eh. Te kumta ka party ka pynshai bad pynsngew sha ki paidbah nongshong shnong da kaba kyntu jur ïa ki ba ngim dei ban buh por, ngim dei ban tyngkai ïa ka por ka jong ngi, hynrei ba ngin mih ban pyni ïa ka jinglong kawei ka jingryntih halor kine ki mat kiba ktah jur ïa ka ri bad ka jaitbynriew.